Kabalang berkepertehi barok kawe. Agan ikan sengi thọ ding, kabang ikan mau, ya kajing play kajing meji subi ya kasnam makodor halolom kalberi, isngeu ruspa shushu, namarba, melong mami, ubala kitno igi pop kisang jungi barok. Mentah ngin sadua ia kelitani kakerteng Bakhuid tamu Jisu. Utrai to isnei. Utrai to isnei. O Christ to isnei. O Christ to isnei. Utrai to isnei. Utrai to isnei. O Jisu to sngap yangi. O Jisu to sngap yangi. O Jisu to sngap sngaulem yangi. O Jisu to sngap sngaulem yangi. Jubab jupi to isnei yangi. Ku blake pa na beneng. To isnei yangi. Ku blake kun nong suspa kapertei. To isnei yangi. Ku blake mensim Bakhuid. To isnei yangi. O Trinity Bakhuid uwe ublay. To isnei yangi. Ko Jisu kun ublay baim. To isnei yangi. Ko Jisu ko jingtan shine ukpa. To isnei yangi. Ko Jisu ko jing pernai ko jing shai bam jukan. To isnei yangi. Ko Jisu ko siem kaburam. To isnei yangi. Ko Jisu ko sngi jongkahok. To isnei yangi. Ko Jisu ko kun kamaria tesuti. To isnei yangi. Ko Jisu bas ngau itam. To isnei yangi. Ko Jisu bas ngau pelatam. To isnei yangi. Ko Jisu ko blay badan bor baro. To isnei yangi. Ko Jisu ko kpa kapertei bansawan. To isnei yangi. Ko Jisu ko angel nong ay boy bakraw. To isnei yangi. Ko Jisu baklain bor tam. To isnei yangi. Ko Jisu bayay sya tam. To isnei yangi. Ko Jisu bakongu tam. To isnei yangi. Ko Jisu bajamnut bas ngawret kadonut. To isnei yangi. Ko Jisu baiit ya kajing luy-luy. To isnei yangi. Ko Jisu ko baiit jongi. To isnei yangi. Ko Jisu ko blay kajing suk. To isnei yangi. Ko Jisu nong seng kajing em. To isnei yangi. Ko Jisu nuksa ki hok baro. To isnei yangi. Ko Jisu bang nut tam ya ki mensim. To isnei yangi. Ko Jisu ko blay jongi. To isnei yangi. Ko Jisu jakari jongi. To isnei yangi. Ko Jisu ko kpa ki baduk. To isnei yangi. Ko Jisu ko spaba ki rungay. To isnei yangi. Ko Jisu nong syarai babha. To isnei yangi. Ko Jisu jing syai basisya. To isnei yangi. Ko Jisu jing start bam jukon. To isnei yangi. Ko Jisu jing baha baklemput. To isnei yangi. Ko Jisu lenti bat jing em jongi. To isnei yangi. Ko Jisu jing kemen ki angel. To isnei yangi. Ko Jisu siem ki patriark. To isnei yangi. Ko Jisu kenrat ki apostol. To isnei yangi. Ko Jisu nong hikai ki nong tho gospel. To isnei yangi. Ko Jisu jing klain ki martir. To isnei yangi. Ko Jisu jing syai ki nong pla. To isnei yangi. Ko Jisu jing khut ki thai suti. To isnei yangi. Ko Jisu pansngiat ki rukhut baro. To isnei yangi. Hagani kapor.
ngene ruai ya ke jing ruai baniro pedon buram ya utrai na kadambar ka ba arspa arpusau ublei u ai jing klein ublei u ai jing ie u ai ke jing kermen u ai ke jing suk arspa arpusau Ladangi yai lenti jong u yai lembat ngi u yai kit langka shit kasang kasngi u blei u ai jing klai Ladangi ple dono chongi o ple wangelia o kloi banyai sambyang adu bastan o ple u ai Jingkyrkhu Ladangi skap kaktin jongu O yai skap yangi Wat langi labakla upyang yangi O ai kajing Abashitom yeperjingmo kenjane batu Gishem jikten gishem jikben yasu Agni gepor gini syong bad jar ngin mane ya utrai bagin ya tui uru ya kakia ka shon gici im jungi bagin sngap ya gijing beta gijing uyengi ha gijing jar
Kemalaong Isaya itu lupa dari syak sempat jung yang ilapan suk dari jung mong jung yang ilapan kia tuni yang mentah ban itu yang bor pan kia jung jisu habaulah play senam koridor jung kebalik tu lupa nadu ke jutang ke barem bagain ong ko jisu bi nga jeme ko jisu bi nga shania hame ko jisu bi tu pen ko janga ko jisu ba nga diame ko jisu ba nga shania hame ko jisu ba to pen ko dianga ko jisu pen ko dianga kenut Hadirin kata Moses Lashim ia kata kasnam Balwa senreit hau pai ba Wang artat Kami kasnam Jong kata ke jutang Kebau trai uliate bat pi Kat kum kini kikin tien baro Naba ke GM Jong kado ke syong hakasnam Bat ngalai ya keba pin pendep ya kereti jing penyesuk bat kebentah imen siem jong pi hagaduan degasnam wasiu kuna ba endon kecing namar gani kalong kasnam jonga kasnam jong kejutang ia keba en pen play na kebenta bebun bandu maham ia gipom oi kan rabi ai bekasnam kodor kan pen koj yang ni o jisu ba na diame o jisu ba nga shania ame o jisu bai to pen ko dianga o jisu pen ko dianga Yesu laong aki shisha ngaong api da pimbam ika do jung ku nu priu bat pimdi ika snam ke jung pinam yo ching haladi jar babam ika do janga bat badi ika snam janga don ke jing bam jukon bat ngasapen mi pat yo haga sngi kadu Ko jisu ba nga diame Ko jisu ba nga shania ame Ko jisu ba ai jingklan yangi ai jingklan yangi Oh Jisu, I jingklan yangi. Menta lele, walaupun menhok yangi, dala kasnam lajong. Kadang kam tikena, ba unsap pelaj yangi,
naga jimbitar play they how Chris pada kasnam jungu pada suspa ingi pada ma bigi pop jungi kat kum kaspa jong ke jing ye ke jong u in ong kon rat ai jing ye dingi ko jisu ba ye ai jing ye diangi ko jisu ba ye ai jing ye diangi ko jisu ba ye ai jing ye diangi ko jisu ai jing ye diangi rabiin gerpad me Memang ai bekas nama kodor kecang me kan sai kuat igi pop kisang jengi shimet igi pop kisang juga yeng kesam jengi igi pop kisang juga bai baton jengi men ai jing klein men ai jing kemen men ai jing kermen men ai jing suk men ai jing mahab jengi ngiduai kan rabi ba ngin long mangi nong kong ki ba ai ya kata ke jing kemen ke jing kermen ke jing suk ke jing mahab ya ki wei pan mela ai ya ladi mela ai ya kalong merniang jumi mem shim lo don shu bansa na ka banta ya ladi mela pantli ya ladi de ma me hi uta ujing ai ba khrau tam ba melong ba mela pantli ledi na ka banta jongi badak lemba ka jing yap halor ka ting pna ya ka ba ka shithi sha ki philippi kre thu ingi ya kata ka jing chia ka ba khrau tam ka ba mela ai bala ong ba mela penret iladi hadu kata-kata walada mela long ha ka jing long blay mem da angnut sa than pan i ba merangkat ba du blay ban mela pen sudai ladi nak ba syem ye ka jing long brau balakha ha ka dur briu lapau kumu briu bat kumta penret iladi nak ba kongu hal ka jing yam kejingyap halo keding penakin nagari gadau ubrei ulakan tiu ya ula ahi ke kerteng ke bahalor ke kerteng baro bekumta ha kerteng jong jisu ko siu baro kan dem krup ha ka beneng bada kandeu bad ki jong hapok ke kandeu bad mana utlit unpla bau jisu kres ulong utrai ukan rat jungi hoi kan rabi ngi thu ime kumu kan rat jungi kumu nang pen jungi kumu parlok jungi rengkat bat me ngi kwa ban ai tilot yeladi ha ka jing duai ka ba me mela duai ko kpa jungi uba habneng kan long ka Bakhuid kerteng ke jangme kan wan ka hima jangme kan long ka mon jangme ha ka khandeu kumba habneng tu ai ngi menta jingbam jungi bahala ka sngi batu mahab ingi kerengkang jungi kumbang yeru imahab ki balas new ingi but what alam ingi sya ka jing penshoy en rei tu pelai ingi na ka bas new ini ro bas ngungu man la kapor tungin dem ngin yamani
ini aduai. Putra Yesus Kristus melai hangi ya kayu Kristus Bakhuid kum kajingkan mau ya kajing sya citom bat kajing yap jong me igar pat bagani ka sakramen jong amet bagas nam jong me kan ai hangi ya kajing penem bat kajing suk jong kahima beneng aga ba me em lem baduk pa badu mensim Bakhuid we blay junom la junom. Amen. Kaburam kan long pa badukun badu mensim Bakhuid Umbag lalong hakapaminning kong umju menta berparabor jinom la jinom. Amen. Insyaallah bajurai lai spa lai pusan lai san. Syakaduan utragan kiu ublay baak Ketemu pa berukun baru mensim Bakhuid. Amen. Kajingi jong utrai jingi uji Yesus kajingi jong blay lam bakinya slog jong mensim Bakhuid kindon ringkat bat pi baro Ringkat bat piru. Kupara tungit kubur bangilong kinang pop kenang banlong balakre balek niam ya kani kajing maya ke Bakhuid.
Ra Jesu yamela pha ban khodi ki bakala ka pamut ku try to his name. Who try to his name. Ra Jesu melwan ban khod ikinang pom ko Christ to his name. Who Christ to his name. Ra Jesu me basyong ka mon jong ukpa banya sai na ka banta jingi ku try to his name. Who try to his name. Blay beden bor baro ni snayingi mandala map no ki pop jingi unyalam yingi sya ka jing bam jukot. Amen. Tu nginya duai. Nginai ti ya kalong ying long sem jing ko Betsy maulong rangkat barulok utengah pus kembok lawai ikun meban penbha Richard Skem bade phi banri maulong ublei un ai jing suk un ai jing bha biang kini ying sem nagabenta I dreit kurba badon hapleng jing pang bleun ai jing ko jing kia ai ngoi demu blei rangkat badi Dominic nongkonre bala yo biang ke jing ko jing kia duai nagabenta ke jing ko jing kia jiba Markus Pawa ibadon po hospital naiti hoblei yai Alberian lingdo ilam kiyo pede bat I osmel mawa bakin yo ke jing jat hait bom jukot to ban ki ye kamon jong ki runge ki jong me ngi karpat ku trai ba dakabawat klem kham shirhem yo so jong ki kamble ki jong me kin dup shem kham karhai ya ki so ki bapan klain jong ka ji snei ki jong me do trai jong yu Jesus Christ khon jong me ubay man basun sharan ka bat me ha ki jing long ka we jong man sim Bakhuid we ublei Junom la Junom. Amen. Nakikitab o Daniel nong yatulupa. Nga o Daniel ngalayo ha kajing yo pau jonga men bad hakmi ki saul jong ka beneng ki lapen ki ya ka duriau ba bad sauteli kimrat ki bahe ki lami na po duriau wei ubaya per na wei pan benan kong ulalong kum using bad uladon kitab niang upukni Ikat ba ngadang pej lapon no ya kitab niang jong u la kli ya u na ka kendau ba lapen yeng ya u ha artli ki kjat kum ubriu ba la ai ha u ka jing so tu jong ubriu bad hakmi sa uwei pad umrat ubaar ulong kum kadngiem la kli ya u na ka wei ka liang ukbom laitli ki yen krong ha shintur ha padeng ki beniat jong u bad la bta ya u ki bam shibuan ka do adien ka ni ngalapej bad hakmi sa wei pad umrat ulong kum ulabasa Badudan sauteli kitab niang jong kasim haing dong jong u. Bad uta umrat uladon sauteli ki clear. Bad la ai ha u ya kabor sensyar. Hadien kani nglayo ha ki jing yo pau men. Bad hakmi sa umrat ubasau. Riem bad ubashir kay bad ubaklan shikat day bad uladon ki beniat nar ki bahe labam bad ulapen pra lingkot lingkai bad ulakerdem ya kabasa da ki kjat jong u
Lalong uba per na barok kimrat kibahashwa jong u. Pat uladon shipau teli kireng. Ngalapet penia ya kita kireng. Bat hakmi lami padeng jong ki kawai pat kareng kabarit. Bat hashwa bakan mi laiteli kireng baningkong kilasyak phutno nadu tunrai. Bat hakmi hakani kareng ladon kikmat kibalong kum kikmat beriu. Bat kasentur kabakop sarong ya ki e kibakrau. Kat ba ngadang pej lapen bej renti ya kiket. Bat uta uba junom ula syong hala kaket. Kijanjong u kilalong kibali kum kayor. Bat unyu klie jong u ubali per kum usnyu lang brod. Kaket jong u kilalong kitiliting kishalin tem jong ka kilong kading bame. Kawa kabadak kading kelakersoy. Bat kelatu nakmat jong u. Pait ben riu da ki hajar sin hajar kilasakri ya u. Bat shipau hajar sin shipau hajar kilayeng hakmat jong u. Dorpar kelasyong bishar bat lapli ya ki kitab. Galapet shushu namar ke jing sawa jong kaktin kop kibakata kareng kelakuren. Bat kat bang ngadang pej lapen yap no ya utau umrat. Bat ya kamet jong u lapen jod bat la IT no bantang da kading. Kat ba na kita ki wei pat kimrat. Lakni no ya kabor sen syar jong ki. Henry ya ki jing jong ki lapen jalan sa shipor arpor. Galayo ya ke jing yo pau min mit. Bat hakmi lem bat kilo ka beneng. Ulawan ueire ubakum ukhun ubriu. Bat ulawan sya uta ubaim junom. Bat la leja lam ya u hakmat jo u. Bat ha u la ay ya kabor sen syar. Kaburam bat kahima. Nang babaro ki pai ben riu. Ki jaj ben riu bat ki jaj ktien. Kindup syakri ya u. Kabor sen syar jong u. Kalong kabor sen syar. Kabanet junom. Kaba an jano. Bat kahima jong u. Kalong kata. Ya kaba an la ban penjot. Yen jong utrai. Ngis ngongu yau blei. Kasam kajubab jumpi kalong. Turwai ya ro ya u. Bat tupendon buram ya u junom. Turwai ya ro ya u. Bat tupendon buram ya u junom. Jingkyrkhu ya utrai. Pi kilomba bat kilombren. Turwai ya ro ya u. Bat tupendon buram ya u junom. Kajubab. Turwai ya ro ya u. Bat tupendon buram ya u junom. Jingkyrkhu ya utrai. Pi ku jingtung bat kakendau. Turwai ya ro ya u. Bat tupendon buram ya u junom. Kajubab. Turwai ya ro ya u. Bat tupendon buram ya u junom. Jingkyrkhu ya utrai. Pi ki umpot liu. Turwai ya ro ya u. Bat tupendon buram ya u junom. Kajubab. Turwai ya ro ya u. Bat tupendon buram ya u junom. Jingkyrkhu ya utrai. Pi ki khaba bat kimrat turiau. Turwai ya ro ya u. Bat tupendon buram ya u junom. Kajubab. Turwai ya ro ya u. Bat tupendon buram ya u junom. Jingkyrkhu ya utrai.
phi ki simba ro jong kasuin. Turwaya ro ya u batu pendon burom ya u junom. Turwaya ro ya u batu pendon burom ya u junom. Jingkyrkhu ya utrai phi ki mrat bat ki jingri baro. Turwaya ro ya u batu pendon burom ya u junom. Turwaya ro ya u batu pendon burom ya u junom. Haleluya, haleluya, haleluya. Dus ngos ngan batus ngokumen namar ka jingpen em jong phi kalajan. Haleluya, haleluya, haleluya. Rai udon ringkat bat phi Ringkat berpiru, Jingpuli naga gospel Bakhuid kat kum ulukas. kaburam hami kutrai. Ha gadi kapor ujisu uliatu akisenran jong u kawai kaparshi. Hape yuding dembor badi geding baro kitang shumar yak mun sla. Daladehi piui bapiteb ba kaliur kalajan. Aha kejugarukam. Haba piui bakini ki kijia. Piteb ba kahimau blay kalajan. Shisha ngong api kane kapateng kadang blay no tat enda ki baro kila urlong. Kabeneng berkakandau kin duno. Henry kiktian janga kin nom duno. Ke gospel jang utrai. Kejiro yami ku Chris. Ke kitab jang Daniel bat ke kitab jipan pau kergom tho iki kadeh hagajuk rukam. Kiong apocalyptic kabedei kabakren shpang kajing wai no kajing kut no bat bunsien kidehi kaparshi lamba kiba jia lene kijing long kijing kijing mudur tena kani kadau mdei ban shushim iki kumba lapan pau kumba latho henry kikren ya kijing maya blei kabala buri lengba kini ki kitab ti bunsien ladangi batai ya ke kitab jingpan pau thik kumatho ang tu kabakla shibun kamdei ke Shillong rei ka kren ya ki shungno kumutau 666 habala theu hakatapor ke jingmot kamdei hi yau tau 666 baudei tau marat klau ane la theo hi ganang kong yau tau patsya roman ubahag jeka bagin ong ya u niro ki ong ya u dau nombar 666 te namar bakajing em jong u sipai ane u patsya roman kalau long kaba la shim ya ledi baudei u belei te la penyenujor u ba haba ki kren sipang juu kinang ban buri ikateng juu ki kristan kam tame hak por jing sha penstom ki ai yau nombar lada peace ya we dak ki ai we nombar but lada pi plus lang ya kador jong niro au pasha niro ba ai hak tien latin pisalap hi bal pitotal ya kador juga ni gidak kasami andrus pa andrupun riu ti kata kalong kajing batai ya kajing buri ya ki bar kajing parsi ya ki
katangi Syam hak kitab jong Jipan Pau ba kitab jong Daniel. But lakren berbor syapang ki jingkut jong gipor. Ki jingkut jong gipor. Haga di khot gospel bam tagasngi kalong kum ka somari ya ga ke balakren baro. Tus ngu sngain batus ngu kemen namar ka jingpan jong phi kalajan. Ti hak ba wai no perthei la khot ingi ban bangin ngu sngain bangin ngu kemen. Dei bangin ngu si, dei bangin ngu tieng. Henrengi de basu sngain namar ladangi shisha ya kata ka jing jong ka jing babaha kebala ayangi ya ke hukum blai te shisha ka de kapor ba ngide ban shim ya kata ka bainong ku malaong da upol hi ngala job ngala kesan katma ngala job ka jimare thong mentang ngala shim ka pan sngiat kebala pen kre na ka banta jonga ka de kata kaba ukonrat uku aban ayangi ya kata kepan sengiat but habang ile simpan sengiat kamta mangile sim ke result habakut snem kena school gile sim ke result bagi la tip bagi la le baha bagi sa pass bait kim late da ke jing ting ki late da ke jing kemen bada bagi wan ra ke result ro kita ra sejrong ban late pai seyeng ban i alai jong i mei pa men para bagi layo ke jing job ya kani ka jing ele ke jungki tukum ta manga maphiru kadai katahi ha ke jing im kristan ke jungi kat bangi wapoi si bakut artat jong nu snem maniblei ngi penlung penlang ya ki kam babaha jungi baro badba ngi sngo kemen namar ngi lala ban le shibon ki kam babaha henrei lada ngi syemba dang don katuk ni ki bom da baha kadai kamram ke jungi pan bangin kadai kamram ke jungi pan ba ngin pan baha shu ban ya le teng ban wan ra ke jing baha ti shen ngin sarung hak ni sngu blei hak por adben por jong ke jing pan kre nam ta ke jing wan ka banengkong jong utrai ti shwa ke jing pan kre ke jing wan banengkong nengkong ngin sa bu jikan mau ya ke jingwan bakadu ke chung ti laban ong no baro akini ka snem balang bingisdang yong le se utrai usawan ban sim mengi ban sim jing kenyangi han rei phose patwan to mantangin pan krep biang na ka banta ke jingwan menengkong ju ngin ye lang rangat bad bad baun pan kre ingi un yarab ingi ba ngin poi sya kata ka jingwan ka bakadu ka ba mauhi ula kren baunwan ti ka jing ko janga chung phi ka long ka expectation la ne ka jing kmelanti la da ka de ka por adben ro ka de ka jing kmelanti la ka de ha ka bakut jong ka jing mani blai ka de ka jing kmelanti bangi de ki khon kristan ab jing ong kung ba ong ka tien kasi ab jing ong ban ngin betha ngin abe ke jing betha jing ublei unsa hikai ngi unsa betha ngi ye ke ke bangi de ban le ti kum kita ki kristan ab jing ong ngin ab baka don manu ban betha ngi ke bangin le bad ublei betha ngi ban le kum nu kalong bangin yait lang rakat bad bangin de ban don kanu ke jing ting ke jing sir enero yau Jesus Christ Shalom la shalom amen Sngopang chim gan bar chiwai lai spa nyau pra lai nyau pra Long ka chong
Tuduai ko para bagajing kenya janga berjung pi kan long bapediang hun hau bleu pa bedun bor baro. Tu train priang gijik nyane kiti jong pi nagap daga jingiro ka buram ka kerteng jungu ka jing mento yengi beri ka balang baku jungu baro ka wei. Tupediang ko trai yagi jing terwa bekentang. Yagi ba me hukum yengi ban IT kentang ha kerteng ke jang me. Batu penlong yengi berbor ki ba ko ngu ya ka hukum ke jang me. Kenang ba leng ba kini ke jing ai en dup pediang yengi da ke jing i sebon ke jang me. Ngai ti me kan rabi ie yagi ba pang ki ba shitom i dreit korba ya i Markus Hawa pediang hun ni kijing aingu idam jong i Dominic nong kanre men gerkhu kerdo i kalong yeng lo sem jong i kong bet si maulong bat pen skambok lawai i hun berok laingut me ban pen bena rishan skem ya pi ban ri men ai kijing ya thai bom jukut yai Alberian lengdo yai lam kiyo pede bat yai osmel mawa ngipa ni kani dau kres utrai jongi. Amen. Prai udon ringkat bat pi Ringkat bat pi ru kentiu ya lagi donun ikan tiu yaki shao tra unai ngu utrai kan rad uble jongi ashung hok bat kadei dai shisha ka shang ho ba kadei ka long di ti ka jongi ba ka jimpan emengi man la por ba ka jaka nginai ngu yeme ko kpa Bakhuid tam leng bau khun be e jong me u Jesus Christ balong ka tie na ka mela thawi ki e baro yo ba mela pha singi ku munang pen em ba unong siu spa u balalong do dau mensim Bakhuid ba yo balakha na ka Maria te soti kat bau dang pendep ya ka mon ka jong me men pen yo ha me u pai Bakhuid la piari lagi kti ha bau la sha shitom nang bau du betat no ke sai te sai kum jong ke jingyam bat pen pau ke bor jong ke jing mi pan te na markata ringkat bat ki angel bat ki ru Bakhuid baro ngi pat bena ye ke buram ke jong me kat ba da ke wei ke sur ngi ong Bakhuid utrai ublei ki pai kabeneng mat kabertei ki dap da ka buram chung me husana sejrong tam en yero yau tra Teng chung trai Husana strong tam da shisha melong Bakhuid ko trai ka thame jong ke Jingkyrkhu baro namar kata ngi gerpat imi tu pen Bakhuid pen kentang kini ki jin truwa ke jengi daga bapha yu mensim jong me kum ka umjer halor jong ki bagindup kalalong yengi ka met berkasnam jong utrai jongi u Jesus Christ hakapor baladino yu u badala ka mons ngau bha ula pediang i kijing sya shitom ula shim ya ukpu bat laingu yeme ula kedia yu bedul ai lagi senran uong to shim batu bam nakane pi baro namar kane kalong ka met janga ya ka ba NIT na ka benta jong pi ha ga jugur kom na lai bam la shemi ga khuri badak ba ingu biang yeme la ai ka lagi senran uong do shim batu di nakane pi baro namar kane ka long ga khuri jong ka snam jonga jong jutang batmai batbam jukon ya ga ban panmi na ka benta jong pi ban na ka benta gi babun ya ga ban ma bi ki pom tole ya ga ne ban kan mau yanga Kajimaya jong kajingen Kata sin bagi pam nang yau niu kpu bangi di nagani ka khuri ipen banai ka jingyam chung me ko trai tat dhadu bamenwan namar kata ngi papan mentai kajingya ba kajingmi pat chungu ngi terwa hami ko trai yau kpu jong kajing em badi ka khuri jong kajing pan em
Ina ngoi da me naman melanyew ingi ki babet ban yeng akhmat jongme bat ban syakri yeme daga bas ngauret ngi kerpahat yeme bangi bayo bentah hakamet bakasna mukres ngin long papenetli ka we dau mensim Bakhuid tukan mau ko trai ka balang ka jongme ka bala priang setelah pertei benjanai ka hagaji i rengkat Bro Francis sukpa Bakhuid jengi u Victor lengdo bishop jengi bat baro kiling do mau lemrui kin men ki para shinrang bat kantei ki balayo thia daga bakar men ya ka jingmi pan yakini begitu baharo ki bala khlat no ha ka jing snei ki jongme tu pediang iki sha ka jing shai ka khmat jongme to isnei ngi baro ki jing tumu bakar pang jingi kenang ba rengkat bat ka Maria testi Bakhuid ka khme jong ublei Joseph Bakhuid kurim jongka ki apostol Bakhuid bat baro ki Bakhuid ibala pensengau bahaya me pateng la pateng ngindup long ki babet banyo bentalem haga jing embam jukut bat bangen ya ro pendon buram me dau kun jang me u Jesu Christ da u lembat u bat hau kan long me u bleu pa benen bor haga jing long ka we jang u mensim Bakhuid baro ka buram ka jing ya ro junam la junom Amen. Kumala hukum ingi daw nong panem bat kumala hikay ingi dagak tien blay nginod ban ong kukpa jongi ba habneng kan long ka Bakhuid keng ka jongme kan wan ka hima jongme kan long ka mon jongme haga kandew kumba habneng tuwa ingi menta kichimbam jongi bahala kasngi batu maap ingi kerengkang jongi kumbang irungi maap ingi balas niu ingi bat wat alam ingi syaga cimpensyoy en rei tupulai tingi na kapas niu tupulai tingi kerpat kutrai ni kejing sniu baro haga jing sebun kejeme tu ai jing su jing sai ni kisingi jongi kenang bada kejing arab kejing snei kejeme in light berbon ke pop in yo kejing ada ni kejing jenjar baro kedbang ina abad kermen ya kejing wan pat unong penem jengi u Jesu Christ Namar kejungmi kalong gaima kejungmi kabor berkeburam junom la junom utrai Jesu Christ melong hagi apostol jengme kejing sungai nono bat phi kejing su janga nga ay phi wat pe pop sang kejing telot briu kejengi henai tu pe kejing ai baskem janga balang kejengme tu ai ka badangi we pe we ya kejing suk ba kejing long shitali ka we kum kamon jengme Mameu ba em basun syar junom la junom Amen. Jun sagutrai kandon berobor ringkat bat phi Ringkat bat piru dunia terwai ke jin suk iwe pan Kukun lang brod chung ublay me bakit no yipop chung apertay tus ngau sene yangi Kukun lang brad chong blay me bakit no yipop chung apertay tus ngau sene yangi Kukun lang brad brod chong chung blay ublay me bakit no yipop chung apertay tuai jisuk yangi hakmi u Jesu Christ u kunang brod chang ublay u bakit no igi pop ka pertay sumangi gi badan bok ban shakhot shakani ke Jingkawai jong u kun lang brod Ku kan rat ngam long changok wangan rung apo king chunga Henry shuang tengah tin berkamen sim chunga kan sakyahi
kasla Laitumkhrah ka communion mensim ku Jisu changa ngangai skam mamidon deli hag sagarmen Bakhuid tam gaduan ngai jemi nalor kiye baro bat ngatrang mamanwan hapo kamensim changa namar bamanta kumni ngamla ban priang yemi hag sagarmen Bakhuid tuan napo kadonu changa hag jinglong mensim ngapiam yami halagadonut bat ngapinyeso iradi panmi watsha bagan khlad shu nami Tutip skam bangan don rengkat bat pi berbor haduk bandawai no ke pertei. Tung ini aduai. Ingarpan ku blay badan bor baro. Baik itu hagi ba me ai ye ke jing kemen ban yo benta ha ke jing maya jing blay men sa sha lanuru menom sha lanuru bakin klat nami dau Chris utrai jongi amen rai udon ringkat bat pi ru lay badan bor baro ukpa badukun badu mensim Bakhuid Jingkyrkhu kerdo ye pi amen lay suk ban iet ban syakri yau trai is ngungu yau blay kajing duai hau Joseph Bakhuid kasla kandai pusau ko Joseph Bakhuid ha gijing shitom jungi ngia pet shami berngi garpa yami banya dai ta kata keci kabalas rob yami warga seti batlem kakmi junglei warga jingi kapa da kapa melaktup yai kulung Jisu naga pa yami Amen nam peis nei ya ke yo pateng ke bau Jisu ayo lagas nam bakodor ban ya rap yangi ha ke jinon kam jangi da ke jin rap bakodor ke jangmi kunang da juga ying Bakhuid tu da pa jit jong Jisu Christ ku pa busbon tu smar yangi naga klam jong ke jing bakla bat juga jing jot kunang da badan bor naga khet beneng ke jami tois ne yangi agani ke ciale bat ki bor ke jingdum bat kumba mela pelaji kunlung Jisu naga jimaya jong ke jingyam manta to daru ya ka balang Bakhuid ublei naga jingriam jong dong shun ban naga jingjar baro to kedup ye iwe nangi aga jing sumar ke jami kumta daga jirshan jong nusa berjirap ke jombi nginla ban im hok ban yap hok ban yo jingsuk bam jugot habeneng amen kaburom hau pa berau kun berau mensim Bakhuid kong ju menta ban barbor jinom la jinom amen kudonut Bakhuid tam Jisu ku Joseph Bakhuid dan ta jungi Maria kono erap ki Kristan ta jungi ha ga kerteng Bakhuid sim Bakhuid amen